इधर चाइनीज का खाना कहाँ से मिलेगा? चाइनीज का खाना नहीं मिल रहा है। नहीं। नूडल्स चाहिए। इंडिया तो हमको नहीं है ना। नूडल्स चाहिए। दे दो तो नूडल्स, चाओ। कौन सा? नूडल्स। वो वाला? हाँ, वो वाला। Ngi nga Chinese ha train ruh sha ong Chinese. Hatai, oi, kawei ruh ka toilet mo namar ha AC train te ka khuid bha toilet namar ki wan pynkhuid beit. Ha sleeper class te ka jaiñ bha. Don teng teng ba phi hap ban na jrong ruh jong kiwei. Phi hap ban na jrong ïa katu ka barim phi hap ban na da jong phi. Da kaba fresh. Ka long kata ka. Peit jur ka jingduk don Kolkir shu ap khur tu. Kane ka dei ka sngi kaba ar ïa ngi. Ïa, peit ap khur tu. Te paralok ngi la ïa mih nangne napoh Meghalaya House. Itei te i la kyndeh namar i la ïoh ban leit ïing. Ta ka daw shakhmat shakhmat beit. Wow, peit seh ka suiñ bneng shane. Jingima. Te paralok ngin ïa order sha nangne. Phi order da uei bha? Egg thali bad cup noodles. Kham khlaiñ. Ine te favorite cup noodle. Railway station jong ka Old Delhi. Itei ki item mo, food item phi lah ban ïoh, peit seh jingtat. Waiting room khuid bha ne basa. Ap mo ngin pyni waiting room hangne ha Old Delhi. Peit ka bam jingtat. Veg biryani ruh tang 90. Ma. Peit i nongdie ruh ba khuid sha. Peit paralok ngan pyni kane ka jaka shong. Peit. Peit ka waiting room ka khuid ha, peit shane ruh. Peit ngan peit pyni madan ruh khuid ha, madan plastik tang iwei ruh. Tu khuid ha. Ih. Pyni nga sa shatai shiliang ma. Bi ym kham kloi ba la slem. Bi. Peit. Tu khuid ha em. Ki hangne ruh thias. Finally, the food is arrived. Te paralok ngi la ïoh lut ka bam kaba order hangne. Ngan choosing ne ngan sngi. Te ngi order kane ka egg thali mo. Bad te cup noodle ïa i. Te ngin ïa bam noh. Hap kiew kine ki bag ruh ba bun. Sejak. Ki la nang ïa shakhmat shakhmat. Te ba biang por palat. Peit tang ka kali ruh pat wan. Ma. Ka ma itei pat la. Khuid kloi na peit kane. Pat wan re. Pat ïeng re. Dei tu peit la da khuid kloi re. Tang ban ap 50 minit ruh ap dei te ba stet ha. La poi ha kane ka jaka ka jong ngi. Kin ïohi hangtei thoh, la thoh train number, la dei. Bad la thoh coach ruh te ngi la poi ha kaba biang beit. Te paralok kane ka train ka jong ngi mo ka la wan. Right. Right, oh, ha itu beit dap briew bha. Ih. Sha tei ruh. Paralok. Oh, peit tu i la mareh seh, don tu ba la mareh ei. Jong ngi te ha itu, te ngin sa pyni peit tu. Ne train number. Ne ki sleeper class tu, i. Sleeper class ruh tu. Right. Tu ki sleeper class da ne. Right. Tu. Tu Delhi to Kamakhya tu. Hei mareh ne ki briew i mar sman train ki mareh. Hei tu. Mar sman train ïa mareh eh kumba bieit. Tu S6. Sleeper class. Tang ba mynta por tlang phin shong sleeper class em paralok. Phin ïap eh namar ba dei thah bha mo ki jingkhang ïit ruh kim long ban khang. Dang bha ba phi shong AC lada phi wan kai ki bnai tlang ei. Ka shong syaid. Peit leit mareh hoi. Te paralok mynta ngi la don ha train hapoh A2, kane ka dei ka AC mo. Te ngin pyni phi ka long kumno ta ka AC mo. Te ngin pyni phi ap. Lok kane ka ta ka AC, peit ka long kumne. Ai. Ai. Ka khuid bha mo. Peit kane ka seat ka jong ngi. Ai to. Te ngi la shong kane ka seat jong nga, ne ka seat jong ba ïa jong nga. Peit ngi la ïoh ha AC em phi ïoh kane sngkhlieh bad kine ki jaiñ sngthiah mo hangne. Ka kham syaid bha ka AC mo, mane ka sleeper class lada phi wan kai sha kine no kino ki thaiñ. Te da phi wan da ka train, te wat ju wan da ka sleeper class, namar ka sleeper class ka khriat bha mo bnai tlang. Te saba teng teng phin ïoh ki jingkhangit kiba bha, teng teng phin ïoh ki jingkhangit kiba bym long ban khang ruh mo, phin sa ïap khriat lade. Te nga suggest ïa phi da phi leit shano shano ki thaiñ da ka train, te ba sa book ka AC, ba phin shong syaid lade, ba phin lait na ka jingpang i mo. Ba kane ruh phi lait ban rah, ki sngkhlieh ruh lait ban rah, namar ba la ïoh lut napoh train, nane napoh AC te. Hoi, kawei ruh ka toilet mo, namar ha AC train te ka khuid bha toilet, namar ki wan pynkhuid beit. Ha sleeper class te ka jaiñ bha. Don teng teng ba phi hap ban na jrong ruh jong kiwei. Phi hap ban na jrong ïa katu kaba rim, phi hap ban na da jong phi. Da kaba fresh. Ka long kata kan. Te paralok sa peit pynkut ïa kane ka video. Kane ka dei ka miet kaba nyngkong ïa kane ka train mo. Ngi sa mut ar ngi ha train. Ngi sngewbha ban pynkut ïa kane ka video bad mynta ngin ïa jan ïaid. Oh, ngin siak thiah shuwa. Ja ayu ngi long kumno. Kane ka train journey ka very excited and happy New Year. Te paralok ngin ïa peit ïaleh ïa u ma sa shipang. Very good surprise. Dam don phi te bi ngan wad train nga ka leng ah. Peit paralok peit mynta peit i la sei da ka slipper. Te ïa ngan peit i beit nga ja ïa u. Peit. Peit ma ja ïa u tu la thep kawei juti. Peit sei la palat ni. Peit ma in sa leh ïa u. Ïa ka juti shibit ngam pat pyni da mynta ba law ma shu pyni. Ban leh ïa u shibit ma. Peit ma. La thep ka plastic. Te mynta thep ha pla peit sei jing. Tang hang tang i tai juti paralok. Tang i tai juti. Ha pla peit peit. Peit, peit in leh ïa u ka pla ma. Ma la ka mynta nga la ïohi i ar snem ïa kane ka habit. Te nga kwah ban pyni lang ïa phi baroh. Phi lah ban comment ruh phi leh kum ma i ne um leh ne. Ne dei tang ma i ne ba leh kumne. Te dei mynta leh tu juti tu la thep tu. Peit in leh ïa u ma juti. Kham shibit ngan sa pyni. Ne ngan shu ïathuh mynta i leh ïa u. Ngan shu kylli bha ba ngan kylli. Dap kam kloi. To ïathuh hok ïa ki paralok jong ngi baroh. Phi leh ïa u baby ka juti. Kdup thiah. Phai shane. Eyes to eye. Kdup thiah. Eyes to eyes. Khie kiew noh sha jrong. Peit la beh ïa nga paralok peit. Ni. Siang thiah noh. Tang ba la ïoh ha train la shah beh. Wan kai ïing ki briew la shah beh. Ni asap. Khie kiew sha jrong leh siang thiah. Bad ka ïong asap. Thiah. Peit la beh. Ngam leit. Ngam leit peit se. Peit pyrda ruh ngi don. Oh, don ka no ka. Yes. Private space. Tang kane. Nadien, nadien don. Oh, kane. Nga ka beh ka let. Leit tan ma la kane jong nga. Ki briew bym ju shong train. Shong AC em ki shong beit tang sleeper. Kaei? Tip ra. Kaei? Kaei? Ki briew ba shong beit tang da sleeper em, tang sleeper class. Eh, hana. Hei tang ban tan te rum nang. Wow, so privacy. Buh bha katu ka slipper sha kyndong namar ba nga la pyllait khnang ka jaka sha kyndong. Da la jah shibit. Kiew na tu kan ïoh. Peit te paralok kumte kin siang thiah, peit i ki la siang thiah tu. Ki la sdang siang thiah kita. Te paralok mynta ka train ka jong ngi ka la mih, ym pynlip ka light wan. Pynmeh light ruh ym long, ym da shai bha de pynlip. To ka train jong ngi mynta ka la mih i paralok. Ka ïaid suki jai ka save stamina shuwa. Ban pynher, pynher kan sa thait na em. Ka ïaid suki jai kan ban save stamina. Ban ïoh pynher. Stamina, stamina, stamina. Peit, peit bi, peit. La delay lypa katne. 11, 50. 2000 years later. Te khublei step ïa phi baroh khoit ki paralok mo, te peit dang sha khie. Te peit i jong ka Disha. Morning, everyone. Morning tea. Te peit sha khriat bha banai peit. Ha. Dum hadai. Khriat. Da dei ba shong. Da dei ba shong da slipper. La ïap eh. La ïap eh bai. La ïap pang biang. Bai ïoh hot hatu ba ka long thalio. Oh. Shane. Libus jingthiah la de da kwah ban hot. Ah, no, no. Oh, kita ka pot la exchange. Peit ne ki ïa ker lut kam ne. Ni. Ah, ki ïa ker lut ne. Ashtu ruh. Sa da. Ashtu. Ashtu ki ïa ker lut tu jai long kum kamra la de bai. So, ngi mynta dang ïoh tang sha. Sa shiphang kin sa wan tyrwa chymba, tyrwa ja eh te ngin sa pyni mo. Te paralok kane ka bam ka jong ngi ka la poi mo. Ka egg thali. Dei ym dei? Te kane ka jingsiang ka jong ngi kaba ngi ïoh. Kane ka dei ka cover jong katu kaba ngi thep jaiñ mo, thep bedsheet eh te ngi la tar noh, ngi siang noh. Ban la jaiñ kane ka bedsheet jong ngi, hynrei peit te da bali mo bedsheet. Te leh kumne ban kan kham suk, ïa phi da hot ruh kan hot beit hangne. Kan hangne kan hot. Peit ne ruh ka train shitu shiliang, mynta ngi la poi hapoh Kanpur. Te station kam hi. I re ba ka shai, oh, to. I, peit to. Don kiba la mih, mih shabar leit thied jingthied. Shitu ruh don. Ka bam ka jong ngi. New San Paprit, tu dai, phan sdiah, ka pylleng, te new ata, bad mynta ngi dang ngi ïoh tang kawei shamoit, pyrshang kali mo sa wei shamoit. Eh bhai, extra spoon milega? Chamach. Thank you. Tu la ïoh shamoit. Nga ong nga ïoh phi, phi ong bym ïoh. Peit ki nongwan tyrwa. Kine nongtrei suda hapoh train jong IRCTC mo. Te mynta ngin ïa mess shuwa mo. Te paralok mynta ngi dang shu ïa khie thiah, baroh shi sngi shu ïa thiah beit. Te ngin ïa leh aïu hi ha train namar ngi hap shu ïa khie shu ïa bam shu ïa thiah, te mynta mar shu thiah ngi la thngan, ngi la order ka chicken thali. Te mynta ngi la don hapoh aïu. Ka pyni tu shuwa. Kane ka bam paralok chicken thali. Ba sngew ei la miet ma. Te chicken ja phan dai sa papri. Te mynta ngi la poi hapoh UP peit. Ki nong ap train. I. Bun hadei hapoh Deen Dayal Upadhyay. Ka delay hangne ka train jong ngi te. Katno kynta? 10 kynta. Ka delay ka train. Ym lei lei da ka delay ruh. Tang ba ka la poi beit shi ïa. Te ngin da la dep nangne. Ngin shu thiah shu bam shi. Kumta beit. Te ngin ïa bam ino namar ba ngi shu bam ja tang mynne mynsngi, kham dih sha shu mynsngi la ïoh thiah beit. Mynta mar shu thiah ngi la bam ja miet beit direct. Te ngin ïa bam ïa shuwa ma paralok. Ïa. O paralok, khublei step phi baroh khoit. Iwei pa iwei ma, peit ne, ne ruh la khie. Te peit jur ka jingduk, don Colgate shu ap khur tu. Kane ka dei ka sngi kaba ar ïa ngi. Ïa, peit ap khur tu. Aduk plat peit. Kane ka bam te ka la poi. Chicken. Bniat pashut. Bniat pashut. Ïa bam im tu ma. Nai nga tengam nut le. Kam sboh bha. Isi, dang dap bitu je be. Dap chu. Aban keduk. Baroh la ju shem hi kumne. Te paralok sa ngi la poi hapoh New Jalpaiguri. Te tu nga la pyni phi tan. Su sa tre te nga la ïa step sa. Re ngi la dei ban poi. Re ngi la dei ban poi naduh. Ngi la dei ban poi kata baje. 1 baje hapoh Guwahati tang ba ka delay noh mo 10 kynta haduh mynnin. Te mynta ngi la poi ha New Jalpaiguri, ym slem shuh ba ngi poi ha Guwahati, ngi la just poi ha tan. Te mynta ngan dang dep khmat eh, dang dep te ngan leit noh shatei sha Khasi lade. Leit ba ngi sha noh palat ngan palat noh. Te paralok kane ka sha ka jong ngi ka la poi, la wan. Oi. Oi, khlaiñ ha dei. Khlaiñ ha. Jan hoi. Khlaiñ ha, kata ruh peit. Ka thep gear kynsan te. Kam hoi re. Kam hoi re. IRTC, hapoh train. IRTC. Cheers. Ngin pyndep shai ne ka bam. Cheers, paralok. Ngan ta lipstick la sngi, oh, ngan ta lipstick rum sha. Okay. Sa ta siang. Ha? Ta chai patti. Ite ki wan nang wan terwat. Nang wan te ching dia. La shu ïa full entertainment mo ne. Ngi la shu ïa kyrpad bit para mani. Es ta. Ko um ke. Aram pat mo. Bam ruh ïoh beit hangne. Dang shong beit, ïoh thiah saw. Kata kata. La jan, jan saw phra. Mih beit 1 baje te, 1 baje, 1 baje. 12. 12. Poi da saw phra te. Peit shatei la duna, ym don briew shuh. Te i la lum. Ki la wan lum ki nongtrei, ki staff ba trei ne hapoh train. Kine ki staff kita. Peit ym don briew shuh, ki la hiar lut mynne hapoh New Jalpaiguri. La pynkhuid ki wan sar beit te. Ym myntoi re ban la, ban shift namar ngi la jan poi artat hi em. Ta peit te. Nang. Wan tyrwa sha. Peit te. Wan tyrwa sha. Mynta ngi la jan poi ma ba hapoh Kamakhya. Shi kynta. Te ngan phone noh i tourist driver, ong kumno. Ïoh ne em kali ruh namar na Kamakhya te kham jynjar. Sa peit ma, itu nga la phone. Hello? Oi. Hello? Nga dei tu ba phone mynta mo. Hooid. Te phi ong da pynduna phah duna noh se tang arngut te ngi don. Hooid. Kumno? Kam shai da. Hooid. Hooid, hooid. Okay, done. Done, done. हम लोग इंडिया में आ रहे हैं ना, इंडिया खाना खाना पड़ता है ना। हाँ तो। तो इंडिया इधर तो चाइनीज का खाना कहाँ से मिलेगा? चाइनीज का खाना नहीं मिल रहा है। नहीं। नूडल्स चाहिए। इंडिया तो हमको नहीं है ना। नूडल्स चाहिए। दे दो तो नूडल्स, चाव। कौन सा? नूडल्स। वो वाला? हाँ, वो वाला। मैंने तो पहले ही खा लिया। पहले खा लिया? फिर हमको नहीं क्यों नहीं दे दिया हम? पहले था मेरे पास। था। बहुत दिन हो गए। बहुत दिन। बहुत दिन हो गए। क्यों नहीं लेके आया? मैं, आप लोग तो ट्रेन में थे, तो लाता कैसे मैं? आप कहाँ से हैं? हाँ? कुछ बिहार से। कूच बिहार, wow. Ngi nga Chinese ha train ruh sha ong Chinese. Sngewbha. Te paralok mynta ngi la poi hapoh Kamakhya. Te ka kali ruh ka la wan dei. Ka dor jong ka kali mynne ki phah 2000 tang ba ngi ïoh kham duna shuh kata dei. Shu shi ïeng ni buh. Te jal ngin ïaid noh. Hapdeng ni ki tiar, hira kitu. Ai ni. Aw. Tawa, bat tu. Tawa, te shu buh bih hangtu ha ayu kan ta. I leh hot te mynta ba don Guwahati. Ka shit ma. I khynnah Kamakhya. Jal. Aish ka khlaiñ. Hai se, oh, ba te. Adi leh noh. Ap se. Hooid, tang biang hi ïoh rest ngi. Hangne ha Kamakhya ka don ka escalator mo da phi wan. Suk ne em bi. Mynnin ha Delhi kynmaw ne em don da dei. Ka don. Ka dei. Ki pynlip te, ym dei ba sniew, ki pynlip kim on. Oh, ha ka pynlip ïoh dei ba la duh. Shu buh ka tyllun kane sha phi. Ym lei lei nga khlaiñ ban bat. Peit tang ngi hi ba use. Kita ki use da ka lift. Kham stet ei dei. Mynta pat ngi hap ban shu rah hi ne. Oh, hap leit shatai. Ki bun train dei hangne ruh. Ta. Paralok ha kaba khatduh ma. Katei kan ka kali jong ngi ni Meghalaya. Ngi shim ïa ki jong Meghalaya mo, katei ïa la jam. Alright. Ngi shu wan beit haba la ïa. Don bok ba dang dei kane kaba rit, da dei thim ka main railway station te. Te paralok tang ngi la ïa kynduh i bah bai. Kali. I la wan shaw ngi te i la miss. I la leit sha ka platform ba saw te ngi don platform ba nyngkong te ngi la gai, i la clean ki briew ruh. Te mynta ngin leit noh sha ïing ei te ngin sa kynduh biang phi ha ka next video ban sa wan bad sngewbha share, like, share bad subscribe bad share comment ruh lada phi itynnad ka video ka jong ngi mo. Good night.